Hai ku BLEI pi baru ki basngap ya kani ka khubor jongani ka program morning mana. Ka khubor bangini pusan banta kalong SHAH KYNTAIT ha ki BRIEW SHAH JIED ha BLEI. Ini page saungut ki BRIEW ha ka Bible kumno ki la SHAH KYNTAIT na laying ki SHAH KYNTAIT halaki para BRIEW ki para judge ki para care para mer Henry kumno BLEI JIED yaki. Ubaning kong riu Joseph. Ka kitab Genesis lai punyau lenong kat besau ka ong bat habaki nimen jong u kila yo i ba ukpa jong ki wala i je u na lor ki nimen jong u baro kila ye shun yo u bat kimla kren suk ngobha shu yo u Joseph udan chipongot ki nimen chenrang baru kpa jong u Jacob ula i je u Joseph hadu kata-kata kani ke jing i ka bau Joseph ka bau yo na kpa jong u ke jing shem ngobha ka bau yo na lo kpa kala long pan ban ka daw baki nimen jong u kin shun kin isi bat kim kwa ban kren bahasa pang jong u bat ban wat lat kumno ban penyap no yu Henry wat ha ka bakum kata gejnya shem jong Joseph ula dei ban sngopo ula dei ban chepting ula dei ban sngo bom bentoy gejing im Henry u Joseph u ngej baru shakri yo BLEI baru BLEI u penlong yo Joseph u prime minister jong kari Egypt hakapor juga nem sniu kin men jong u kilawan ban ngu ban dem hakajat u Joseph ban pan jingbam namar ka nem sniu kala lap ha Israel kala lap haga jaka ka bagi shong bat ha ka Egypt bat ha ka pertai barok away uni ubakila isi ubakila tmu ban penyap ubakila dimrau yu uni ubakim ju kren bahashu sepang jong u ubakila yishun hauni mentaki wan ban pendem uni penban ubakila kentat u BLEI JIED yo uba unong sensyar jong ke Egypt bat ba unlong BRIEW ba halor jong ke Egypt uni ubakila isi menta ki hap an pendem bat ki hap an panjing arab no kata ka dei ka ba BLEI ule aga jing im jong BRIEW dei na kata ka daw aga jing im jong iru ngila ban ya kendu ya ke jing SHAH pit po lani habau BLEI la kerku ya ke jing im jong pi piyo ke jing ngobha no BLEI na ki BRIEW kadon ke jing man bha kadon ke jing man roy Henry ki BRIEW ban ki perkhat sniu ki kren sniu kim sngo tenat ya kata ke jing man bha ki bishni bat ki penbut nam sniu ki shun nimdon kam ban khuslai ya kata namar ka Bible ka ong la do BLEI don ha ka ling jongi wei bala pan yeng ile persha yangi wei pat u BRIEW ha ka Bible bangi shem de Moses uni udan ha Egypt ha yings im Henry ka donut jong u kalong kumno ban pelait no ye ki Hebrew ki parajat jong u na Egypt na gajing SHAH temra bat haba uwan ban penyaklat ye ki arngot ki Hebrew ki biya syok para maki kini kim itu ya ke jingmut babha ke badan ha Moses bat kila ong ye u eu bala penlong nong sensyar bat nong bishar hapring jong i yame bat kata kala penlong ya Moses ba unduk mensim ba un pet no na Egypt namar ya kam jingim jong ula wat us imparu ban penyap namar ba penyap ya Egypt u balek bomdei ya ki parajat jong u Henry u BLEI u bala khot yo Moses ban ka plan babha yo Moses bat ha bola SHAH KYNTAIT ha kita ki BRIEW ki ba udei ban le bha ban pelat ye ki ka jing khot u BLEI kam shem la ban pendam no ya kata ke jing shem bat ke jing SHAH KYNTAIT jong Moses ka jing khot u BLEI ke jing im jong pi ka plan u BLEI ke jing im jong pi onam la ban pendam dak unono BRIEW wala ki BRIEW kim itu pila le bha pila syakri kim sngongo ki syukor ye pi ki penbut nam sniu spang jong pi ki mitu ye kata ka kam babha ka pila le ka donut babha ka pidon shaki pi kren ye ka babha andre haki ka long ka sniu sudah wat khuslai lada BLEI ula khot ye pi lada BLEI ula JIED ye pi ma u unra kumba BLEI ula penlong ya u Moses unong yalam jo ki Israel ban pelai lut ye ki armilen chiteng ki khud Israel kila light no na Egypt pandek syarikanan BLEI ula JIED yo Moses kat bagi parajat jong u kila kentat yo wei pat u BRIEW de David udan nyewngot kin mention rang hakapot ba Samuel wan shaka ying u Jesse u pa jong David ban pensles im yo wei na ki kon chen rang jong u Jesse
u jese wanra nyomot ki kon chen rang hakmat jong u Samuel ba on pen sles im yo we na kita ki khmen jong u David ki dei ki BRIEW ki badan ka dur ka dar ka yeng ka yot ka man rang ba ka man ban long nong yalam Henry u BLEI shem JIED yo we ru na kita kitab menengkong jong u Samuel nong khan riu ka khat ka shipau ka ong ba u Samuel u ong hatu tang kini ki kun chen rang medan ula kren u Samuel yo jese baru jese wan ke jingkan mau ba udan sawai u khon u taw leu David u ba ab jingri ha klau u dei tang khana ret how jese u kpa jong u da i mentoy da i don dor da i don man banong si Henry on da habla walam yo u hakmat u Samuel u ang u deu ne bo tribe la JIED kum tala pen sles im yo David ba long us im jong ka Israel hadin jong sol hang ning yu i ka jingi kai ka bang yo nang ne kalong ki BRIEW ki la ban pej ye pi da kumwei kim i mentoy kim i don dor pim i don jing mentoy la ban long haying pi de wei na ki ba phe pi don kinmen pi don ki para ki badan kaman ki badan kekerdan ki badan cibun ki kat ba ma pi pat pim long pim idon dor haying Henry dokan mau lada u BRIEW ula KYNTAIT ha u BRIEW kam dan kador ya pi ha u BRIEW kam idon jing bentoy ya pi Henry ba BLEI JIED pi don kador pi don ke jing bentoy ke bakaran ta ka plan jong BLEI u David ulang usim jong ki Israel haying im mentoy idon dor idon man idon renyeng renyot Henry ha u BLEI papet ya kado anot u BLEI yo i ba u neu dei u ba kan sai tam ba u neu dei u BRIEW ba dei biang u jep tha haga kitab nong bishar la yathu kala nong ka ba khat we kitab nong bishar khot ba ar kin men jong u ki para jong u na ka wei pat ka kami kilau ong yo u mem don bantai ya ka hok u pa jongi na mede na ka wei pat ka BRIEW mede na ka wei pat ka kami jo jep tha ka de ka nuti bat ki men ki para jong u ki dei na ka wei pat ka kami kini kila isi ia u jep tha kila be no yo u bat wala pet no Henry onda haba kinong amon kila wan ban hetmai ki Gilead ki wan ban hetmai ki Israel kini kinong Gilead ki wan SHAH u jep tha ban panjing era banong wan ban long nong yalam halor jongi kila wan kita ki ba KYNTAIT ki ba be ben ki isi yo u baru ong kumno pi wan wat yang haba pila be pila isi ki kerpat yo u ba unwan bat ula wan ban long nong yalam ye ki persha ye ki nong amon ban yelet ma ula job ye ki nong amon ula pelat ya ki nong Gilead ki Israel na ka kti jong ki nong shun ki amon bat kum tau la kalalong unong sensyar ula kalalong unong yalam jongki u BRIEW u bakila nyoben namar ka background ka thme jong u don ka kmi ka bakadi ka thainuti bat kum ta ki isi kim idon dor ya u let's say ki BRIEW ki haba ki pet ya ka background ka thme jong pi wan na ka ying ka baduk pi dei bom nang bom start pi dei unong kendong kanong kendong ka ying ka sem jong pi ka bom da pau lani haba ki BRIEW ki pet ya ka thme jong pi kim i poi sha kim i don jing bentoy Henry tu tip lada ki BRIEW ki KYNTAIT u BLEI ula ban JIED para ba BLEI JIED u pendon kam penlong penban ke jing kerku na kata daw ngim don kam man khuslai la ka jong ka jing im ngi ha ban IT ha ka ti u BLEI surrender namar ki don ki BRIEW ki ba isi ipi mentah ka wi ka ski kin sa i don ki BRIEW ki ba kren ben re ka wi ka ski kin wan ban pendem ki BRIEW ki ba kim don kam ye pi mentah re ka wi ka ski kin sa don kam kin sa wat ke jing rap bat pin long ka jing kerku ye ki kata ka de ke jing penyat ke jong BLEI kapala ding IT ha ka ti u BLEI ke jing im jongi BLEI tip an sandur ya ka ban sawan to BLEI kerku ha ka ni ka por leng ba ka ni ka ktien jo BLEI bat nganget kan ai men sim ye pi don a plain jong pi don ha ke jing du men sim pi myo ya ke jing ai men sim pi la shakri yo BLEI pi la shakri
Pila lebha ya ki ilaga ing kasem pila lebha ya ki para beriu henrei kim skongu ki pej ya pida kumwei what do mensi let's say pidon ha kanu ke shem ke jing im ke ba pis ngob mantoi la de pim la bane e but pim it pim sngol dandori la de henrei tu tip au blei hau pidon kador pidon ke bakra wa khamat u blei ba unle leng ba jong pi nam ta ka plan jong u to blame ker khu ye pi u blei bo pa jong i ba hapne ngadwa nam ta ki to gi briu bi asngau tin jome ha gani ka por ki ba don pring jong ki don shisha ke jing shem ka ba kim sngom mentoi kim so don dor ki du men sim ki pe po elade ni la kren ben ye ki la tharai sniu ye ki la i la mentoi ye ke jing im jong ki hendrei mame ko try bala ban ra ya uta ubapo na ka tlius bo ban ra yo u ha ka khet try ke jing kan tiu kam shem wan na sep ngi na me ngi ka wan da me tuai ba men ker khu ye ki to play ki briu ki bi osngau ni ka ktien play ki ba don pri ke jing do men sin ki ba ngau ba ke jing im jo ki kampoi shano henrei try ra ye ki try panon kam ye ki try ker khu ye ki ablei sainduri ke jing im jong ki inyo i ba hame ablei mela ban saindur ban pen pernai ban pen bha ban pen long jing ker khu ye ki babun ker khu ye ki ha ker teng jisu amen